Sa shisien pat na kaliang jang Good News TV ni ai ku Blei yapi baro ki bapet ya gani ka program ka jongi haga kyrteng ka jong try bat nong penim jongi U Jisu Khrist. Bat ni ai ku Blei yapi ka step ka suk ka bakmen na ka benta jong pi. Ni ai ngu U Blei u bala don rekat bat ngi haga ni ka miet u bala ri la sumar yangi ni la yot hiasuk da ka jing don rekat ka jong U Blei u la penkie yangi kum ni dang step ya ka bangin yo ya ka ban ya dingba ya kini kesngi bat shwa ya ka ba ngin jam haki kenta ki barangsa lingba jong kini kesngi tungini puson lyngkot na kini Ka Ktien ka jong Blei kapang ya ka ba ngile pet na du kini kesngi kalong shapang ka Jingshlur lani courage ka Jingshlur lani courage. Bat kabenta na Ka Ktien ka jong Blei kaba nga pensyong long rim ya ini jingesulong iba lyngkot kalong na ka kitab ki kam ki apostle ka linong ka ba arpulai ka dekot ka ba khatwei ki kentien ki ba ong kumne ki kam ki apostle ka linong ka ba arpulai ka dekot ka ba khatwei ti kum la shai min miet utrai ulayang hajan jong u ula ongru tu sngoshur namar kumba mela pla shapang jonga ha Jerusalem kumju kadeyame ban pla harumru kaniga text ki kam ki apostle kalenong ka arpulai ka dekot ka khatwei kaya thu hangi ya ka jingmi pau ka jong Blei how apostle Paul hadin baladap ban ra ban bishar yo apostle Paul habalara ban bishar yo Paul hakmat ka dorbar u Paul ulaya sat yaladi ulaya sat kat kum ki kam ki apostle kalindong ka ba arfulai ka dekot ka ba ar bat ulaya sat da ka ba uong ba u yatbet haka jingetip ba bha hakmat u Blei hadu kata kesngi bala bishar yo u but u apostle Paul u persyang ya ka banya sat yaladi hakmat jong kata ka yeng bishar banya sat yaladi ba u klemle ya ka no ka babakla henry ulay yatbet haka jingtip ka babha hakmat jong u Blei hadu kata kesngi u Ananias u belong rangba lingdo habulayo snow ya kata ulah hukum ya kita kibadon hajan jong apostle Paul bakin thap yo apostle Paul na kashintur Henry kata kamshim la pen shapting yo apostle Paul penban kala penslur yo ban pla yo Jisu Khrist haba u langet ong gani Ka Ktien ka jong Blei habau Ananias ubalong rangba lingdo ulayo snow ya kita ki kentien no Paul bau ya sat shapang ya ladi balabau Ananias umla ban sha ula hukum ya kita kibara senda jong apostle Paul bakin thap yo na kashintur ka jong u but ong gani Ka Ktien ka jong Blei bau apostle Paul shim la shapting shim la shapting Sngap kani kitab ka ki kam ki apostle ka long ka arpulai ka khot ka ar ka yathu yangi ka ka jingle ka jong u Ananias ka ong kumni but u Ananias u rangba lingdo ula hukum ya kita ki bayang hajan jong u ban thap yo u na ka shintur hadien bo apostle Paul hagar khot ka baningkong ulaya sa chapang yaladi but wong ya kini ki kentien hakikam ki apostle arpulai iwei uang ko kipara ngalayat bet haga jingetip lem babha baro akmat jong Blei hadu kani geski Henry Ananias umla ban sha ya kata but ula ong ya kita kibadon hajan bagin thap yo apostle Paul na kashintur kumbang la ong kata kam shim la pen shapting yo Paul na kabapla yo Jisu Khrist na kabayat hu shapang Jisu hawa u langai pen man kala nang penslur yo ban yat hu ban pla yo Jisu nang tahabaw Paul ulayo i bakata ka yeng dorbar kabaki kidon arliang kidon ki parsi bat kidon ru ki sadusi siya ka way pat kaliang
Ula ong pat haki kam ki apostol kal nong kaba arpulai kadakot kaban riu bat kaban nyau. Uang ngaru ngalong uparisi. Ukun jong ki parisi. Bat hang tahi ula plasha pang gajinget jong u. Bat uang nganget haga jing mi pat. Bat haga jing mi pat ka jong u Jisu Khrist. Haga ba u ulanget. Bat ki sadusi kale khnyum. Namar mamaki kimnget haga jing mi pat. Kumta kalaran ka jingkat arliang haga taga dorbar. Bat abau apostle Paul ula thia akapor minmit. U Blei ulami pau hau apostle Paul. Bat ula ong ya kini Ka Ktien. Bau dei ban Jingshlur. Ba kumba ula pla ya U Jisu Khrist ha Jerusalem. Udei ban pla ya uru harum. Ngidon kam ka Jingshlur ki parlok samla ki bait. Ngidon kam ka Jingshlur ban pla ya U Jisu Khrist ki weipat. Hapreng ki jinge ki bangi ngilak banya kendu. Hapreng ki jinge ki bangi ngilak ban mat. Hapreng ki jinge ki bangi ngilak banya Syiem. Ngidon kam ya ka Jingshlur namada ka Jingshlur ka jongi. Ban plang ya U Jisu. Nganget bagi babon kin mat ya ka jingla. La yathu syapang U Harris Pitkind. U Harris Pitkind ude ukun jong nong kai uberius pa ba. Haba ula kela ka bamut. Ula lek bantrei como missionary cha China. Hakapor kaba ke ri China. Kadang persya ba ya ka jingalap ya ka gospel. But hakapor kaba udan ha China. Ula tho show parlok jong u udan ha Amerika. But ula tho ya kini Ka Ktien sya yang angan bu kumba kalong ha Ka Ktien nong wei. But u Pitkins uong ya kini Ka Ktien ha kata ka shiti ka bu tho show parlok jong u. Uong it will be but a short time till we know definitely whether we can serve him better above or here. Larang persyang ban syupen kela kasi ya kini Ka Ktien ki jong u. Kan saja tang kindiat por nang ni bangin tip the shisha bangila ban syakri utrai kambha sajrong ni hang ni. Uang kan jas tang kindiat por nang ni. Bangin setip the shisha bangila ban syakri utrai bat bangila ban syakri kambha utrai hang ni lani syatay sajrong kamut na ka jingim jongi na ka perthai kalalit no. But ong kata ka jingit ko syapang upitkind. Batang kindiat por. Hadin bo na ban tho bat ban pa ya ka jing tho syau tau parlok jong u. Kipat ba kilawan ban rung jubor haga kerdop jong ka ying ka jong u. Bat kat ba upitkin wele ban da lani ban penri ya ki kentai bat ki khna ki badan hangta. Kipat ba kilaya tan ya upitkin. Bat kilaya krai ya ka kli ka jong u. Bat kilaya ai ha ka duan jong ki Blei jong ki kum ka jingkenya. Bat ya ka met jong u kila tap ha ka wei ka tliu. Ringkat bat ki khendai ngut ki wei pat ki nong China ki bala kala Kristan. U Sherwood Eddie. Habau tho syapang ka jingim ka jong u pitkind. U tho bat u ong ya kini Ka Ktien. Maaf yang angan bu kum makalong. Uang pitkind want more meant by his death than he ever could have won by his life. Larang persyang ban kela Ka Ktien kasi. Upitkin ulala ban penwan shibon kibriyo sa U Khrist da ka jingyap ka jong u. Ban ya ka ulala ban le menba udang im. U Jisu udan kam ya kibriyo kibaslur. Kibala ban len ya ladi na kabenta ban wan ra ya ka jingkala ha ka jingim ka gibriyo. U Jisu udan kam ya gibriyo kibaslur kibala ya ka ban pla ya u kibam le rain bat kibam riet ban pla ya U Jisu hangno ha ka bagi gidan. Na kabenta ban wan ra ya ka jingkala ha ka jingim ka gibriyo. Karan kawai ka quotation kaba omtip manu bala tho ya ka but hatrai jong ka quotation kila shuai anonymous namar bakimtip manu bala tho ya ka quotation. But kata ka quotation ko ong ya kini Ka Ktien. Even a coward can praise Christ, but it takes a man of courage to follow him.
Wat u kau put ula ban ro U Khrist. Henry kadai tang ubriu uba shlur ubala ban but yo. Ki para bangait ba iit. But ki para lok samla ki ba iit. Ling ba jong gani ka kynja. But gani ka text ya ka bangala shim kumi nongrim jong i jingpuson ni ba lyngkot agani ka por. Kadawa na nga ba na pi ya ka Jingshlur. Ka Jingshlur ban yat ho ya U Jisu shakiway. Ka Jingshlur ban pla ya U Jisu shakiway. Ka Jingshlur ban yalap ya U Jisu Khrist shakiway. Lakalong ni Ka Ktien, lakalong ni ka jinglong jingim ka jongi, ngin ho ya U Jisu Khrist shakiway. Baki way pat kan mat ya ka jingkala ha ka jingim ka jongki. To blame kerku yangi. Lingbay ni jingpuson ni ba lyngkot ha ka ni ka por. U Blei na kabanta ka buram jongu. Amen. Ngin adway. Sa sisien pa na Blei ngayon man ayngo ya may ka por ka mamala penyo na kabanta jongi. Hagabang iyo ya ka bakum ka ni ka lat ya ka ban syakri ya may. Ya ka ban puson ya ka Ktien ka jong may. Bat kerpang ya ka ni ka step me dawa ru nangi ya ka Jingshlur ban pla ban yathu ban yalap syapang jong may. Lima ki Ktien ka bangi kren ni baga jinglong jingim ka jongi. Kan yathu kan saki syaki way pat ko kan rat ba it. Mamalong unong penim bat unong sius pa ujongi. Yarap yang iya bangin yahat ling ba yang ni gaski. Ngin pan na may ka bor bat ya ka Jingshlur. Bangila ban saki ya may hangno hagabangi ngidon. Ka jingo ka buram ngi ay tang siya may. Na baga kyrteng ka jamu U Jisu ngiduay. Amen. Tu Blei Un kurku yangi. Ling ba jong ka ni gaski. Nakabanta ka buram jong. Amen.